Lais na menchua ngadu no ye lok jonga. But dang menchim snam say may jonga. Nay nganong ipi para bangit be paro. Nado kapor bakidang don hapo jing sumar. Para arnut kia tiak panglang. Ngadon don kipor bangadon Marway State Hospital sa Bangalore. Pan yarap yaki pan mo hakata jing shat sumar. Kay kabiki don ki bri ki beju ong ki ong haba pait yapi. Menju idon kataka mau katakan mat smusi api, kakmat kejong me ibet kau iput samrki, bad yang ta ka bangayok kalat, bangan saki sekitu ki pampatip yutrai, idon ki balong ki ba nakad jat nakanyam Muslim, ki Hindu, ngayok panit duai ru ki hagajaka bangadang sumar ye lok bani mai, ban nangong ki habaki kli, kumno medan bet ka khamat put samrki, ong ki. Namar utha ubadan hapot jonga. Ukam klau bani ki bersabar ki badan. Kani ka jingpang kabal ban ye lok primay. Kim don bor ya ka jingim jonga. Namar ngadon yu try. Ubakar shan bor ina. Hakapor be klat ilok klat imay. Ki om kumdo pidang lak ban don kata ka khamat put samraki. Ngong ka jingyap yo banget. Kalong ka jingkemen. Te kumlo ganum kemen habi mei bat ilok jonga kilong ki bala maju try manta kila lat na gani ka jing kordet ka jing ban jonga jing shitom ngelong nong job haga kerteng ka jong try jisu bat dei nomor kata daw na po samrke ka jing yap kalong ka jing kemen habangi don yu try kilok bai hit kata kalong ka jing shisha ai ki jing ke ba kat no kan kenwan ngai nong pi shi spot na shi spot haba pila mat yu try ka jing im ka jong pi haba try ula don haba don no jong pi uta ba po kam klau bani ke besaba te dang don nong sun pala pan yu try jong ba jong pi dang don mun don uta ba po ula tharong yu satan ika pop pa ka jing yap te kai ka bol he kalong wai hangi ken ka jing job ha ki jing le ba bon jai jong ka jing im ka jong ni kawai pat lok bai habo ka sunduk jutang ka don bagi kon Israel kay ka bagi kon Israel ki mat kalong ki kamba halor ki kamba shua bagi kon Israel kin rung siapa kari kanan lo bakal don sakawa Jordan le kumno ang ublay yu Joshua wat ku slay Joshua sunduk ka jutang ka donem ngangadon bat me ka presence jong akan ya Joshua jong me kay ka bau blay ong Langbau Joshua upo badang stang ke subjek kajunga kalong pengkre lo do jisu nuhan desi swabi pastor kren hatu kanungan apreng jongi kibanyo jaka penyekilang paru jisu pan boy shobreng pila ju berkat noi ka hukum kata ne super khat aje sing district mo Lai perkara kalim kumno fi kanu bajing nyelet karyam ka kumno kumno ka jingruai ka jongi ka jingbang ka kumno mo parkom ter handai fi perkat mo ana do jisu nuan ni long mo ki babit banyo besut haga hima joko namar ngom leno ka jingpen kre paro nadangim yo bandon batu jisu habening anda good jing ya nanti jongi nagni keslak do dan dia do jisu nuan nomor 1 kumnong tu tambah ke besut telah kelong kita kishin uladap ay lupa kijing maham kila don lupa kita sains kila don lupa kasyam sana api para bangit para karena ngon na berenjongi kebra penkre bagi siapa tu Yesus